ka ram ka sha hi in sham hi langi pet hakal yang ka kam khai pateng bon hi ki ju shim da ka ram mo kenang ban kentiu ya katuka kam ka jongki namar sin daladi kimla ban thiet ya tu ki machine mo ki tiar ki kor ki bor te kumta ki shim da ka ram tang ba shwa ba kin shim pada kala dong da ka jingkhen langa shim kum tu ngala na ngamla ban siu mo kat nu ka jingmi jonga dei te kita khen da dia ba kalong kum juru ngai akalyang jongka sarkar abaga shim mi karai ban shim mi takaram dei ka jingkli kalong kum nu ban siu ka takaram karam sa karam kadon ka sut ke ka ban siu pila ne ban mi ya kata bat shano pi pendek ya kata ka ba pi shim le na ka benta ban de se shibu kum ya hospital ka ban shim mi karam ban wan ra ban snai ka hospital den rei kala pulut pada em yaki kum haki yaki doktor ki nurse hi la da shu wan ra bisa tang ban snai ya ka yeng ban thiet ki tiar kitar klem kita pada ki ban pindan kam ya kitu ban long jingkur ki wei kata ka de ke bas madu na shapting yo kalong ha kata kadur ka state jongi dei nama kata katau hapan pu ke jingkli haba kishim kumta kishim na ka benta ke tena ta katau kani ka jing shim ram ka jong sarkar namar ngem ran po ka sarkar tang maka ka kam ka batip kham ha tang ba ka deng ka jonga ka shulong ni ba ka ke phile phil don kam ban le da ka jing snotho ka ba shai da kalti ka ba khoj ka ba hok kata ka ba kung sampi ai da phile ke da ka jing thmu ka ba cylinder ka ban mentoy ya no re no kata te ka long ke ba bo ka jing ma ka ba krau ya ka state ya ka chat re ko jongi ban ka ba kum kita andai ban ailat kan